Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jong pi, hang ne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Naga jing penmang pisa jong Swachh Bharat Mission Gramin kaba arlak 10,000 tengka nak benta bansena ya kecika Leit Shabar Paidbah hak Shnong Erpakon hari Bhoi district. Ka Shnong galanang yo bansaki ya jing nang poi jong ki kampen roi hapo ka Shnong ka bagi Paidbah nong Shnong kila nang la susu ban pen bahaya ka jinglong jingman jong ka Shnong khamtam ha ka khoj ka suba bat ka jing itenat ka mariang bat ka saudong sokun. Hingga kecika Leit Shabar Paidbah lane ke public toilet hak Shnong Erpakon hari Bhoi district lapli Paidbah menta kesngi bat nadu kene kesngi ke menta ke bala peli Paidbah on pendon kam no ya ka bat ke jing pendon kam kanom dei tangi ke Paidbah nong Shnong jong Shnong Erpakon henry ke Paidbah ke bala jing lej ru kila ban pendon kam haba ki deya lenti na kene ke Shnong haba ki lej jing lej kene kecika Leit Shabar Paidbah lane ke public toilet jong Shnong Erpakon ka don Harud jong Surokbah National Highway ka Shnong galaburu ya ki kaltok ane ki kendon ka bolong nak benta ka jingle khoj hagane ka caka Leit Shabar Paidbah ke Shnong Erpakon ke Shnong ke badan bok ha ataba Shnong Harud Surokbah ya ke ba kinong Leit nongwan ke babon ki hiar ki rum kimi ki lengba jong ke ka Swachh Bharat Mission anda gramin ke bala ai ke ka lengba ka sarkar ke PHE dan ai ke ka public toilet nam ta Shnong jangi bakin yo ban penenkam kinong song dukan badan hangi Harud Surok kungjur kinong Leit nongwan haba kidan kam ban Leit kin laj ha ka balin Leit bar pathar hakili lenti ki Surok mat Harud jang ki Harud ki tiar jang National Highway kin yo ban penenkam ye kani ka public toilet ke bala puntre ka darbar Shnong ke khubli shibun ya ka Swachh Bharat Mission ke bali i jangai ya ka jingdan kam apo jang Shnong di thau ban laj ke jing ijli jing segment ya ke jing Leit bar pathar jong kinong Leit nongwan kening ba jong ke skim ni layo ai ke ban pli menta ski ba kinong song dukan hang ni nang ta ki ba ya bayeng ba jong Surok ya kita ka ban penenkam yon penenkam nang ba ka toilet ke bang labu hang ni bat kum juru na ke benta ki signboard ki bang lapan khre dan ki jing maham ba belara ki penenkam bakla labu ikini ka Jaka ka kidai ban Leit ada kilet Sharut sekiar kingat ha ka fine kamamut ba kimlong ban Leit pat chuai ya ka bagi labu kan khre apa ya ban penenkam baik ya ka bagi labu khre ban Leit nya ka jing sma bat nya ka jing jabo ya ka saudong sokun yang Shnong ka thau hi bro Bhoi ba mangi ko kinong Shnong nginyo ban penenkam hapo ka Shnong ka thau ka jungi tengi ai kuble ya ka PHE nang ba ka ka Swachh Bharat Mission ka laay yang i ka ka public toilet ka balong ka jing mentoy ba ka jing kerku yang i kum kinong Shnong bangin laj ya ka jing Leit bar pathar bat ni habang ila yo ya ka ka public toilet ni hab ban sumar khoj ya ka ban le khoj ya ka khnang bakan wanra ka jing itnat jing khoj jing suba bat ka jing khya yang i lada mangi ngim Leit bar pathar bat ngin Leit bej ha ka Jaka ka ba ngidei ban Leit blesibut panakaliang jaka BSC committee bila yo ban penenkam ya kene ka toilet lengba ka jing ai sngewbha panakaliang jaka Swachh Bharat Mission bakumtang ai kublai ya ka government lengba kene ka Swachh Bharat Mission ya ka bakadan na benta ban pelaj na ka jing Leit bar pathar bat ngilabu ru ka jing mana nagbenta ki bapendan kam hagaban Leit bar pathar nang bagi Shnong thau long ka khoi tu suba ban ni ai kublai ru ki staff jong PHE ya ka ba kilapten menti bagi laylam ini kat hadu bangi la pendap ya kena ka thong ka ba ngi layo ban plim tang sngi Admission open Kapetar Kema Model Degree College Bhoi District ka court admission na kabenta ka PA first semester kalat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number praiwe laiwe pranot sanar khandai not lani pra lainyo not prasan riu khandai san. The Department of Tourism and Travel Management Lady Keane College Shillong is now open for admission.
Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Leit College, Shillong, and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.leitkincollege.edu.in. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai